Mynta ka sngi te phi ngi wan hangne ban ïa jied kwai. Namar ba dang pei kwai ha Nabri. Te ngi jied ïa u kwai ban ïa thep hapoh pukri. Te ngan pyni na phi. Kum une u kwai ngi ong ba u la dei u sohpari. Tangba une u kwai dei uba u kwai uba best tam ba phin bam, uba bang tam ban bam. Balei u la tyrkhong. Te ngi da pdem hapoh pukri ruh ka mut. Une u por ha por ba la sei napoh pukri, une u kwai u la long wai ïong. Na kano ka daw ba u wai ïong, u ïoh wai ïong. Dei na ka daw ba la dier palat ka por ban leit lad kwai. Te da pdem ba kane hapoh pukri ruh u wai, u long wai ïong. Te tang ban da bam pat de ïa une u wai ïong. U best bha namar balei u la long ïaw bha naduh na poh dieng. Te na ka jingdier palat ka por ba leit lad. Te u hap hapoh, ynda u la hap hapoh, te u la lam tyrkhong kumta. Te na pdem hapoh pukri ruh u la lam ïong kein. Te ynda phi thied na ïew na hat utu u wai ïong ruh wat ym tieng, u dei kwai ba best bha, u la ïaw bha une u kwai. Te u la ba phin bam u la bang bha. Ban ïa utu u wai saw te phi dang best u wai ïong te u la tyrkhong ne phi u la eh beit ban bam u la sngam bha. Peit da une ba la tyrkhong na khoh. Te khyndiat ki briew kim tip mo ïa u kwai ba ïong, ki mut tharai ba sniew. Ki peit tang ïa utu u wai ba saw ba stem beit hur hur. Hynrei bun sien hi phin lap phin shem. Long na ngi ki trai bri mo ngi ba lap. Une u wai ïong namar ba une u kwai wai ïong u don utu bym pat saw bha. Te ki ong wai ïong kein. Hynrei une u kwai ba la long lam tyrkhong kumne na por ba pdem hapoh pukri. Te ki ong wai ïong. Hynrei wai ïong u dei la ka jong. Wai ïong te ngim ju pdem pukri namar ba u ïong eh u kwai. Pat ynda pdem ruh u jem kwai. Te peit une u kwai ba la tyrkhong mo. U eh u bang. Peit ynda phliah ma kane ïa u kwai ruh. I bang ha u kwai une ba la long tyrkhong. Peit. I bang ha ka rong namar balei ba u la ïaw bha. Te mynne ke. Te ka jingeh pat de mynta ka kiew dor ka kwai balei ba ka dei kumne kein. Ngi pynlut bai mait bri. Bai mait bri, bai pynkhuid, mynta sa la dei ka por lad kwai ruh, ka tang ka bai lad kwai ruh 500, ka bai tam 350, sa ka bai kit, ka bai kit ruh shim 100 shi kane haduh ha shnong. Te da dei ba tang saw san kane ruh la 500. Ki pynpoi ne pukri sa ka bai jied sngi. Nangta sa ka bai kriah, sa ka bai thlep. Te tang ka bai kriah ruh hajar, kaba 1500, kaba 1800 ka kriah. Te u dei kein kwai ban rem. Te nga shu pyni ïa phi ki bym tip. Te lashai ynda la dei ba la long kwai ban dei ban leit rah sha ïew ruh, sa ka bai jied biang, sa ka bai byrni, sa ka bai sngi te ki nongjied, sa ka bai kali, sa ka bai daju ha ïew. Te ynda u rem uta u kwai 2000 ma kane shi kane ruh ngi ki trai ngi dang ngi ïap hi. Te une kein ba tyrkhong u dei u kwai ba la best tam ban bam, u la eh bha. Te une te borabor hi ynda la tyrkhong palat te ngi la buh wai sah pari. Te na por ba phi bam ïa utu wai sah pari te phi ngat beit kum kine kein. Wai ïong ruh ngi aïu hi ngi buh wai sah pari. Tang kata hi ka jingpyni jong ngi, jong nga. Te.